Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Asha bet kinong tray Anganwadi kebedai kinong tray ke bahak made ha kisnong kitau benya kren bat kinong song snong ha bai dei bat ka kot ka khia bat ha ka jing ya khun ya ka jing pang covid khat khandai kila syam jing ya shisha man penshai sakipaj ba kham tam ha ba ki kali benyo jing shai saphang ka tika covid khat khandai Unong san himau layo benya kren bat ki Asha bat nong tray Anganwadi hakato kani ki jaka ban sngoto naki kumno kila ban penshai ya ki pajba haba ki lech sakiying kisem hala ki jong ki snong haba yadei bat ka jingpang covid khat khandai bat saphang ka jing ai tika Nakaliang jong ki Asha ki laong baga ba penlong ki pajba ban bu jingkeli halor ketika le se kadai namar kadawai kadai kabadang sum penmi thamai bat ki sngokia ya kamet la jong haswa ban sha injek khamtam namar ka jingdon ki jingbatai thok ba pen bakla bun rukam langba ki rensan pen priang jingtep lani ki social media ba per kilo ongro bun ki jingkeli bala keli da ki pajba halor ketika am semlala ban jubab bat amla ban penget ya ki nong song snong ban shim ya ketika Kajing artatin ke babun kinong song snong mansyem ya ketika kadai namar kaduna kajing batai na kistat ka ko kia halor ketika kajing nakaliang jongi kumki Asha habang yatur ya kene ki kam ki bangin pensai ya ki beriau sapang kane ka injection jang covid-19 nisem jeng sha do kata-kata namar badan ki beriau ki ba suong Habangi ai injek ya kiwe ki jingpang hakipor ki bamensua habaki ki yo pang kada bam por sibun snem banyo ya ki dawai te balai mentapat nak benta uni kenyang covid-19 batang sisnem tam layo te ya kadawai te ki peni bat ki pensai bat ki peni ki keli ki ong yo lesi bakane ka jingpang kani ka dawai kalong penban ka bakta ya kamet ka jong beriu nang ta ki keliru lada kin ai ya kani ke injek kumakila yo i hakitu ki social media nang ta kitu ki fake news kiba ki yo i ban dakawang dak pisaru kane kamet jong beriu da kitar kane kamet jong beriu tedai na kata kadau ki septieng Deki keli bahna undala ayo uni udawai injeng na kita tiar kitar kinsane ha kamet joki bat kabak ham septing ka jongki kalong bayo ki aksiden bat ki kali namar baka kali te kade kanar deki ong hana bayo ki aksiden bat ki kali te kata kade kecing ngau ka jongki beriau ha kisnong kitau ki jongi nang ta susu ki ong ru bayo lesi kani kadawai injek kabangin ai menta yo kakta ya kamet kajongi namar bangim tip namar bakadang tang ndiat por balasem ya kani kadawai ten nang ta susu ki ong ru dan ban pedeng jongki onda kiladep ai dan ki baladep ai kani ka dawai ki dan ru kajing sistem hakamet jongki nang ta ki ombaka ngau tersan nang ta ki thakli dan ki ba penhiar poru tian rekat balahi nakaliang jongi ki asyaru ni pensyahi ya kata namarba lada ki don lada kamet jongki kata ki don ki jingpang hakamet ke jongki kamut ba kamet jongi katlon bat kini ki dawai kiale persya ya kitu ki kenyang jingpang ki badan hakamet jongi na kata kadau kasapen telot ya kamet ka jongi hendrai tang ba kani ka jing telon kan omne islam tang sisngi asngi bat kin sayo pat ya kamet ka bakia hakajing sisa tengi kum ki Asha ngis ngutu baki beriu ladangi page hakitu ki YouTube bat ki comments jongki ru bagi ong baka sarkar ka supen bor hendrai ngi kum ki Asha ki betre ya kakam namar ha kalong beriu kaman beriu hi ha ka imlang kasalang om don kinu ki ban tre ya ki kam ki ban penduk mensiem Henry ki tre hi ya ki ban penbha tena kata kadau ngis ngutu
ba ka sarkar ka le iki ban penbha namar lada ngiyoi ba lada kani ka jingpang kadang yaisa si yaisa kan long ka jingdu ka bakrau yang ni kinong song snong ya ka sarkar ru tena kata kadau ka sarkar ka kwa ya baro hi kinong song snong ba kin sim ya kani ka jingyada lingba kani ketika tena kata kadau ka yaksat kat bala namar ba na pedeng jong kini ki bala ya hasua jong ngiru nakaliang jong ka hel ru kila dep aya kani ketika ting yo i bakam don kanu ka jing kta nak benta jong kiru ti kumta ka sarkaru da ka jing kmi benia ka jong ka yo i bahaba hadian baki tu ki bala dep ban simye kani ketika kim dan kanu ka jing kta kamet ka jong ki bat kilong kibit ki biang bet kumju kumbaki julong hi bat ki laj lu na kita ki jingpang tenak takadau ka kwa ya ki pat ba ru bakin sim ya kane kalat jong ka jing yada lingba kane ketika kan ni kumki angganwadi ni don rengkat hi bat ki asya te bat ki NM ru lengba jeng ki doktor ki badai ki bahap apa ko PHC mo ki bayalam yangi tengi judan rengkat haman ki kam ki jong ki te om dei hiru tang na benta jong kan ni ka khlam COVID-19 hanrai na du ki por ki bamansua na du benta ki long kemi ki khlung ki khna kumta terter ngi judan rengkat hibat ki te hapreng jong kan ni ka khlam ka bamenta lele te ka kam jongi kala nang kham khia namar bangi hap ya dan rengkat i kat haba kadon kanu lada ki dei ba kadon ki selele te ka hang tangi la kham jenjar namar ngi hap ban bud dien ya ki ngi hap ban pej ban jengok bhai ya ki te ka jingkeli ka ba phi ong ba ki pat ba ki keli nangi ngim la ban jubab ka dei ka ba long kum kani ken ka tika mo kani ka vaksin ka bangi ai menta te ki pat ba ki keli ngi ki ong ba hatu kani ka vaksin ka bangi ai kan ne hadu katnu snem lani katnu benai ne hatu ngi ai tang ardus kala kut ya hak si jing im jongi te hakabede bat kata tengi kum nakaliang jogi angganwadi sisar ngi mla ban jubab ya ki pat ba te ngakerpat balanda kada long nakaliang jong ka sarkar mo kala ban jubab ya kata kanang bangi ru ngin yo ban pensyai ke namar habangi sailet ban rung syaki long yeng jong ki bangin ya selok kham tam na benta jong kan ka vaksin bangin aya kata ka jing yada namar hoot ni kumbangi yo jing tim lengba jong INM ki doctors ki bala jing tip yangi bangi dei ban sim ya kan ka vaksin kanang bangin long kata ka lat jing yada te henrei lada ngi ngin rung syayeng jong ki teng ki babun hi ki pat ba kim snguthu ya kata kim kwa hiru teng ki pat ba lele ki ong bangim ngai ru wat ba ka ne ka khlam ka don wat haba kila UI ba sibun ki mensim jong ki briu ki duru teng ki dak sngu artatin te na kata kadau lo ngim sngola ban ong bangin jubab ya ki na benta jong kanika vaksin ke ikeli ki ong balai ngi de ban ai hatu ula ban yada hadu kat nusnem te ladangim ai kalong kumno te namar teng ki ong balada ki ai khamtam bagi UI na kini ki social media komni ki ong baladangi ai don ki ba ki khana ham saya mo ki ba ong mangi tasu ai ngila kelon ngi tasu ai injek ngila na bangi kot ngi khia ngi pangno ngi yo ono kata kajing telot kajing pang ten ki briu kim syania kan kim long kim ngau tanat te ban ai teng tang na bentai kita ru ya jaka bakin be sya kata kajing ai ban be ya kata vaksin ru ki kham kenran dian no namar ngila syam ru kajing keli bagi pat ba hakapor bagi 4 pelat ya kan ka vaksin ka badai ban ai jing yada na bentai kitu ki khat prasnem sajrong mo te ki babun nangi ki angganwadi ki keli lano namar kitang subana bangin ai no ya ka vaksin jong ka ki khat prasnem sajrong kila keli lano ngin yo mangipat namar kiwi ki jaka kila yo dan rei ondang ngila yo ya kan ka vaksin ladangi ngilet ban budien ya ki ngilet ban ya kendu ya ki ong namar baki layu ya kini ki media social media layu ya kini ki hamsaya
tiki tiang no ki kan randian no tiki ong ngin saya pek ngin sa ai ski ni siam hadu kata kan abang ilek bisip yaki kilindai namar ba menshwa ki ong arpu prasngi ngila dai ban ai ka second dose ya ketuka vaksin te namar ba ngiyo ya kata kajing keli ke bangi ngiwa jing tip em kalong ba namar ba menshwa ki dang ai tang yaki niki front lines mo boong no tekemut kadawai kadang biang teh kidang la ban pendap no ha kata ka arpu prasngi handrai dah hadin jong kata pak dia ka sarkar karak no ya kisngi hadu prapu sausngi bangi deban ai te habangi yo jingtip ya kata kadai ka ba namar ba menta ngila pelat ya gitu kisau pesan snem sajrong nang ta ngila pelat susu ya gitu ki prasnem sajrong te ka dawai kala duna kai te namar ka stok kala duna na kata nang bakin yo banang penbiang susu ya ketuka vaksin ketuka dawai kan te ban penjelan susu ya kapur nang bakin la ban pendap te kisara no ya kasngi jongi bangi de ban aitang arku prasngi kan ya kasken dus pai ba kidon kajing artatian hang tu namar ki ong balik si ba kilati yang ru kelalong no kumta teh namar ki ong bayo lesi ki namar ba ka sarkar kamla suban ai namar ba ki haban pek ya kini ki bala dep kidon kajing artatian hang taru ba dei Anton Wadi ngicu itai dengan angkat ki Asya INM te nakilang jong nga ko badai bangi dei ilung sakiyang banda yawer bikin wan ay ka tika yada te nakilang jong ni hindiat mang chipun pa nakati kayang ka ba nakatu kayang ka ba ki kemi ki pa ki enjeng ki khun jong ki blakot khal fasnem ki ai te nakilang jong ngaru nglade yo ka ba kasin ka second dose te ndeng asum so dan jeng tai ken ngas ketpat lang ya bro khaj ki nong song sidong hi ka ri bro kawai nong hin simentakin ya kana ka bakasin namba ngin ngaj be ka ka baki ong bakanyada nginum sim ma bakadai ka basniu ndai umbat de banga penbor ya na long kuntu yaki bikin wan semat ka cingyo ya kana ka tika yada te manga mangila ano ubenai ba sauman te tang hadian frasngi tinggal ayo biang second dose tingine ki ba ai beda hadian ki yang bahap ai do na dap frasngi te kata ka jing ya phede na kilang jonga ngamla pensai kadai ka hel ki ka ba ong yaki brio bakin wan hadian frasngi nei ngai la chong dang la yo tang hadian frasngi la yo eka tika ka ba kaliang jonga te ong pensai mo ki nong sinom ki dewan wan semat wan ai ka tika tang isim yang tak kan kadon kayang ka ba na ke baki kemi pa ki wan semat ban ai tika ki khon jong kiru ki ba la pala frasnem ki wan bet ben sementa dan nei tika yang pedan ba ai tang sam jenja don pen sutu wal kata ngi ai persang hi yaki kin wan semat tak